Kajing wan len shop bakan san jong ko umsaw haki niki kindiat sngi kalawan ra ye kajing du nong hakaliang karep karyang bat baro kajing tre shitom jong ki nong rep jong ka thain mokrwan kila shulong le no ei bat kajing du nong jong ki nong rep phan kalalong deki 1,000 kwintal ei kajing wan usla ba lapsan ha ka step jong ka khatlai trik ujamang araja ar bat kajing ke jong ko kala taplop ya baro ki jaka rep ki badon hajan jong ki wa kajing tap jong ko saw ye ki jaka rep phan rep sing kala long kajing do nong ka bakraw amar ujing thung long shu ban bu slem la ong ka wei ka nong rep phan kumtana kaliang jong kinong rep haringkat u president jong ka hills farmers union ka central body uba commander shangpliang lembat u block development officer ka maukrwat cnr di block ba ai lauriniang kilale ban jurip ye ka jakarep jong ka than shiliang hakashnong jasher southwest kasil district kumtana kaliang jong ke hills farmers union kalabu ye ke jingkerpan ye ki bor badai pe ye ke rep karyang baki dei ban lei ei mardor ya kum kini ke jingdia khnang bakan long ke jingarap na ke benta ki nong rep ni na po dong kasino sa siar menta ni wan ban ya tu happy ki ba halor nong pek ya kare karyang ba na ka jingdu ka jongi ba ngitung ya upan ba penjulor da ka haka khatlai tarik benai basan ar hajar ar puar ngila do sibon kipan hado bakalakit no ha do benda poi hakawa ba ya kipan te ni kerpat nakabor ka jongi naka jingkerpat ka jongi kisnong ba nakabor lada pidon kabor ban yarap lem nakabenta jongi kenang ba ngindup la ban yo ya kendiat kensoj kijing do jing mentoy ki jongi te ni kerpat nakabenta jong pi ba Pinsingo ba banera problem nakaliang jong pi nakaliang jong ka office kublet ni kelempat lap kum kan ne ka jingjia balajia menta unai basan kernai tadi ni lap tang haus nem bangi lap tang haus nem ar hajar saw balak long kum menta usnem ar hajar ar benai basan menta kasni na liang jungi kum ka hills farmer union nilawan ban jurip hakabedi begini ke jing penjulor jong ke jing chilai jong ko hakane ka shinong jasiar bat silenter jong kane ki jong kane ka wa rilang ki badai bet ki ba jing tem ta hakapur bengilawan jurip apo jasiar ngilap ba ki babun ki jakarep kamtam ki ba tung ya upan ki don ru ki ba tung ya using te ki lasya penjulor lot te nakliang jonga ngala pentip ru syau video bo video ru la yawan senran lang bat kumjuru ngala pentip hai district horticulture officer te kenang bai kinyo ban le yakne ka assessment te mentang asni nglawan sim ni ki format ki badai mingin pendap na punta ki jing julor te nakliang jonga kumu president nga kentu ya bro khat kinong rep kin subha ban pha ya ki kerteng jong kinong rep bat ya jing julor jong usmbai ke bekitung long pan lalai long using bat bakin sa ai ke jing petip syai district horticulture officer bat insa pha chiki bor ki bahalor bat nagleng jongi hikum kaseng ni dawa na kasorkar bah kabedi begini ke jing pam kenyang bat kunjuru hakane ke jing penjulor jong kane ke jing silai haka khatlai tarik ni dawa na kasorkar bakade ban ai ke jing yaram tingnya skam nagleng jongi kum kaseng buat kumjuru leseng yang kulturu ikirang ba chnong bakin yarap lem ban ya penpa ikirteng jong kinong rep sekane ka office jong district horticulture officer nang bakin la ban yo ik jing yarap de kumbala ong nak leng jungi hingin sekren ro iki bor sarkar bangin ngej scam bakin ai ke jing yarap bakan nomlong kata ke jing yarap ke basyu ai tang malumala lani ke balong kum ke jing iben rekin ai be ke jing yarap ke ban kambiang ke balong kat kum ke jing julor jong kini ki marep de kani ke jing ngaken turu ke juk ke por ba umdai tang kinong rep jong ni ka than mau kurwan den rei kinong rep jong ka rithasi hi barok ka wei bikin tip hala jong ki district agriculture officer I mean ngamur badang ki district horti lani agriculture officer kalong katkum ki jaj mar ki jong ki nang bakin la ban pha ya ka assessment bakin ai kini ka jing pentip siki bor bahalor katno ka jing julor jong kini ki marem desa sisin ngakentu ya ki no yalam ke hill farmer union haman laki district haman laki block juru ya ki rang ba sinong ni kerpa bikin yarap lem na kementaban pha i kerteng juki no rep ka office nang bing la ban ai ke jing yarap ya kum kanuksa kade kane ke bang la ban peniyang ne kum kane kanuksa ai ka kerteng jong ka blok ka kerteng jong ka sinong kerteng jong kinong rep ki jing thung basya penjulor katno usumbai bathung bat karimak la kadai na ka jing
bam pen ke jing hiat ma ke jing bam jong pinyang lane kala banlon ke jing slei jong ka tang ine hir se sin so ban ai kublai iki bor sokar le seng ngi scam bikin ai jing yarap kum juru ngai kublai video belawan senran lang